megalayapost.news. Kinong yalam ka Khasi Student Union North Khasils District harangkat ka KSU Umsning Circle menta ka sengi kilalait ban penkup burom ya kelasara penbiang nongbri kesamla na kasnong Umsning Lum Umpi Kabalait School ha St. Michael's Higher Secondary School Umsning Riboy bat kebalarung ha kekerdan bapra ha ke exam SSLC ke embus bamenta usnem abalait ban penkup burom ya kesamla lasara penbiang nongbri asaki da kejingdon usama James Hitler Maupniang General Secretary ke KSU North Khasils District Unit nang tau samla larap lang nongbri General Secretary ke KSU Umsning Circle usamla yarap lang penar Assistant Education Secretary ke KSU Umsning Circle lambat shubun kiwaipan kumban syukudew hang ne baga samla lasara penbiang nongbri kari kakhun baar jong kakong bandri kenti nongbri baruba Benedict Raymond Sengkli kibadan Henry Ungut kikhun kate kejing lait penkup burom harengkat kejing ai sngubhan da kinoyelam ke KSU ya kate kesamla kalong kumshi benta bagi sngo sarong bagate kesamla klala banwan syakmat haki exam SSLC ke embus bat kabalawan ra nam bat burom ya kesnong katha bat ya ke district hi boro kawai nalor kata kate kejing lait penkup burom ke KSU ya kate kesamla kalong ru kumshi benta ban ai men CM ya kate kesamla bakanang la shushu ban lebha hakijing puli ki bakham shalor Baning kau nisyak na ay mo yung bling try kan ba ula dongeng kami mau mela nadu benen step adu menta la ay ni kani gajin em bat kham tam kani kasi dealing ba ki jingkat khu jong u hi mo pangaru balala ban le adu kan ne te nga kwa ban play phi baru aru aseng KSU ba 1-0 I'm sim lang yang aru te nga sungu email pa sung aru ba di lingba jungki ruhi bangalala bande ne kadiga jing aji shlo jungki kadiga jing an simlang jungki kajing pet jungki yang bangalala ban poi hadu kaneka kathong bangadan menta de kunjuru ki nong hikai jonga sabisha hane de bat kibi ki nong hikai de ki bahing ki hemmen jonga bat baro ki parlok jonga uma ki layarap yang hakawai kaliang haka nukan yang mo lingba jing duai ki jing amin sim jungki te semua komen shibuni ngaru ba ngalala ban yo kanegarang nga kam da expect han hi nga bangan poi hadu ka 8 position te kalong ka jingkmen mo nga punta kanega ka muslim jungi hi ba namta ka ingkasam jungi ro te ka jingpuli junga kam da dei hi than ka ba sukha do kata syam shibun ki shibun ki jing pensyal mo hateng don ki jing distractions ki mobile ki parlok rumah ki ba ting poi hi ban krekor ru hendrai kadai ka jing keshan hai ngasam ka jing sneng hai ngasam bat kumjuru ka jing don rengkat lang jong blay kray kadrat bangala hadu ka ne ban puli te semua ba ka jing yo chunga ka 8 position kam demo tang na benta chunga Henry kiwe khna kan ka jing yo chunga ka ni ka position kan ai mensim roi kiwe khna ba kila mo ban le kham bha ban ya kham tam ya ka ki khna jungi ki khna khasi ki khna ka jat men jungi umangi I menta ba kila bun mo na kiwe jat men kila yo ki la kham bha ban yangi te kata kalong ke ba smusi mo nam ta jungi te ngangit ba ki khna jungi kila ladanga ngala ka 8 position kidon ki khna ki bakhana ban yang aro kila ban le hadu ka second hadu ka first ro mo te kadai ka badan kam ete kadai gajing trishtom gajing don jing shanya hoblay ba ki jing duai mo katahi ka badan kam te wat ladadon ki jing shibon ro ngindai ban randing Hendrai midai barbol bangele kucing ebat kat badang lahi nim puli bhangin le bhagi kam jungi baro kata ka jing kentu jungai ki khamtam ni khina chungka jai bindu jungi kalong peke kaba session kaba dokumen hakaba kum ke isu kum de kesen kong bangi penkup burom lane bangi niu kendu ya ki samla puli pas bha hangne polum pi kena gede kesen kaba hakaba akasin kong le kendu I kong laken tius imli I belapas metrik bat lapas kastol bahadu ba lapas su kidikri hakarta ka ba umpoy perkhan hari kalompat ke ikin basukun makan kas na mamentaru ngelayo kon bihan ke snow jupi kedep ni kedek nusa ke ba
ya kadang katani borok kowe bahkan ke sing kundu pat i lasara pendiang nombri ba layo kerdan bapra hakane ka SLC mata usnam oi kumbala ong di lasara nak mat nyaru ngasih smart bah ban pet ki result dami ki result nadu matrik lane SLC ki degree kui kiwe wat ki result kamro are ka pendiau teng pat kumendin ro ngipet buro me kiwi ki bendru om bangi si je bendru andre tengi pe ki wan skmat hi ni khasi ki tuna bha na thai nyo 4% ki dei be na kiwi pat ki je bendru ila bende ki je das kumar adikari ata ki don kiwi pat ki ba ngang apet ngi dia andre ngampoi perkhat pat dang apet ke school ke di sin mekel kami ba yo kerdan ba pha te ngila persang ban yawat jing tips ni stai yang badi nasin mekel bat ide basong masa ane po snong umpi kata long ke ba pen sukmen sai sin yangi bat ila don ro ibo kerdan ba arpo nakin po nora umroi tekan ne ke ba hawai apreng kita ki jingale hakata kebor ke ba menta namar ba kumbang tip himi kan ke persi menta kala kelas ke de hakaba bele ni ong kamdei tang hak snong dumpi na ke snong jingang i ba teng ba kimi ki kpa ki shat te marau ki kun namar bale ba ki kun ki bhavan ko ngo kimi ki kpa la ki ji kai teng ate marau ko mobile ru teng ban kren kimi ki kpa ki man ki para kalong ke ba mi thma te kane ka alam ka sha alam bakla no hakane ka sharong no hakane ka juk ko ba mata hakaba ni klat ya ka pule puthi ban ni klat ru ya ke ba khmat ke jing ji bagi de bale ka ba ta ka ta kalong pat ka nuksa ko bahai phi sim bahkan nega jing pas jing kalong jing pli perdah la de jing pli pat ya kawai pat kan ki jing jing pli to ya kumba phi yai long ban kongo nadu de ngal sam ban kongo imei pa ya ki paramarjan ban purom kamtam ki snong ki thau jing pli bat kumju aba ngatrai ba kuma pilap yo snong ne kimi ba ila ban pule cepo sorselong hoi apeng nam tan wat jing start ngiman se ban ya keleng ban wat keleng sodom ko pertai hare toeri ka buram ko kor ka ba ni nasam kila IAP ban akermen ba pinangla ban le khamha aga jing pule ka jing jung phi ba bodom du jing kermen bat kuma PE ba ni na ko por ni sekran ni se puslur ki samla khasi namar bale ba ki falsifikis ki ba ni don kamde o bang ko ban lek shabar ba jalla re po jalla ni ki bun facilities ki ba biang nadu ki NIT ki IIM nata ka negrem ka pule doktor ka PA sama International Medical College su ka don hangna kita kila tilti hoi kalong ka bahak nyo ki ka pule bo bah hare yale hi ban le bah ban jit ban pek ya kono ka ba pisok tenat ban le ban minat pat ka jing pule namar ba ka jing teng ba piong la so pia ki thu ba wat ta jing ru ki bun kita ki jing pesoi ane ki jing sha haka jing ya inti ka jing im don ki ba na ka dyang na komon ke ban persno pi hare nga termes kam ba kamde ka sin ka ba nengkong bani osnoi pi haka kerdan ba prang kermen la pile ya ka SLC ru pile ba ka degree la ne la pile pat kui pat ki jingpule ke pi ni kermen skam ba pinai le ba ba ngai ru ka burom ska de ya ka school sin makal ba kinoi kai ba kanayo bani penmi ya ki samla ki ba le ba ka jing bu ki ba kin pas ba marbale ba ni lada school hi ki kai ka ba ki khna ro ki mi hi bai le ba ba ni ka percentage kala q na koi ka snam school ki snam ba ni kerman scam ba ki kui pat ki school ba kumju ki khna school hi kana le ba ki ching ki kerman scam ba ki ne boro ki jin lam start jumble ta ki ne ki tin megalayapost.news